Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Shisen pekte kanega khna samla kalong kumbalong hi ki wei ki ba hakani karta kadang pulie ya ka subject political science ha St. Anthony's College. Na preng ki wei ki sap ki ba gani ka thei samla ka don haba kham kuloi por ka jus ngotanat ya karwai ka siaw baru mantem ya ka piano. Kania gadai ka Felereen adorisa Tariang. Ka khon baar jong ikong Esther M Tariang bat I Dr. BPS Thoh ki basyong basa hamaukar Shillong. Ngadi I Felereen adorisa Tariang ngasa hamaukar pangadang puli St. Anthony's College ngashimik honors political science bintang ngadang late 5th semester. Laban ong ba imat namang rakabot ya ki denjat jong ka yeng ka sem ka Felereen adorisa Tariang ka don ya ka sapan Thoh kot dang ha ka khalai tarik urampang arajar arpuai ka notionpress.com kadang sidep pelaj paj ba ya ka kot Jingïathuh Khana ka bala ai kerteng Polaroid ka thei Samla Felereen adorisa Tariang kala Thoh ya kani ka Jingïathuh Khana ha ki por jong ka lockdown kata nadu unailor arajar arpo ter Ngasdang man Thoh ikani ka kot ho benai August kata ro bang Thoh ngaspoi Thoh tang nakatubas dang Thoh manumala Henry hadin si benai por berpoi benai September kejaring khat bengi sya quarantine hayeng ti hakitu ki por ki wan ngayo ikani ka insomnia ngam digo thiai odem ha ti hakum kitu ki por pat ngasdang ban yo kani ka jing mujim berkhat ban pin beteng ya katu ka jing Thoh jongaken ti ngasdang ban Thoh ti hadin pat ngalap ba ngamla kan ban sangya ngayale ban ngaya yo ikini ki jing mujim berkhat kumnu ban pen snai ki khana ki khnang makan long ka jing arab ki beide ki bamat jing ki bamat ikini ki jing khuslai hakum hakitu ki por ti nakatapat ngasdang Thoh ti haubenai November pat ngalap ya katuka publishing house ngashu apply kai kum tu ti hadin pat ki poi phone yang ti ngaru baki phone tengah shu ong tong baki la phone tengah haban pendap ti nakata kadau pat tengah sependap la ka pendap ya katuka kot kum mangalak mut nama ka shimpor kumba lai benai bangan Thoh kata kaditang bang shu Thoh kum tu shu Thoh bet Henry ban pen bet ban even pa ka shimpor sa kum tu shu post ni dengan sapha pat sa publishing house ti ka shimpor kum ba shi benai steng ti ngis ka sa pen la palat pat ya ka kot ha ka khalai tarik February kani ka kon kadai ka Jingïathuh Khana syapang ka leyara ka khana samla ka ba yomat ya ki gishon kumju ya ka jing'i ha ka jing'im kum ka khana school kani ka kot kri syapang ka khana jong ko ka khana ka balong kum mangi kumanga mapi ka badang ka sedang na kapor bakadang di khana kadang di khan Hendrus nem hakipo bakadang lit puli kelas 11 kelas 12 te katu di kapor bagi bud ki khana am kimat jing kimat jing kumar kimpat tip ke bikin puli hadin kidang mat kini kita tika sedang kum nak kapor ti kibun kisit ong baka kibun ki bala puli ni ka kot ning kong kisimut baka deka kan kimut baka deka love story Henry kam dei pak kata ka sedang kum ta mak kapor khana samla tu mo ka sedang hi kum ta tika naya lenti pa de kai kani ka khana kala baka jingim kamlong kum bangimut te bakalong bagan susuk bet ne bangin kan chulong kumbangi ko abakan long kamla balong tangi haban man ki jing ngi haban man ki jing sham ta ki jing kendu ki ban penlong ngi ban su thu pat ya ka ikata ka ba ubli la but na benta jongi tin bangin lap ki sap ki jing ngen lap ka ikata ka bangi ban pendon kam ho ikata bubli bu ngi ling ba ki ni ki jing ken ti kani ka kata ka khana khangta ha ka novel ka kateng ka leyara ti kan sapai hadu uput pat baka su thu ba ningkong di ban
iet choi la dia haba fi le ke di ban iet choi la dia na mar ubreu la thawingi la ai ngi kani jing em tingi di ban pindan kam hok e kata ka sabu ai etik kang takan ka ai ben si mi ki khana ru bakin long gum takan bingi ngim di ban pin le no e kan ka jing long samla jingi na mar ba to por dang khana man tangim su thuk ni sum ba dingim yo ka tu lakut bet ti kat ba yo hadin halbut pa ngi ba bie ne ngi per khat balingim le kum tu to ko por bingi dang de ben le ma ta ka jing mut jong ka ni ko kot ka de hish phang kata ya kani ka kon la pelat ha ka khalai teriku February ti ka ki pelat bet na publishing house ti ban release ban penlong da ka ki Jingïathuh shani tengah khamle ma ti ka di bet na publishing house ti ki shoe list bet ha kini ki websites but ngarong ala ban thiet copy bangan ai shi kini ki dukan ki bidi kot chani ti ha ki baki dia hapo na online ki dia ha Amazon ha Flipkart nang tadi Kindle ru layo nang tadi nakatuka website jong ka Notion Press ru ki dia ti kini ki na Play Store ru phila ban yo but ki na international part phila ban yo na Amazon UK Amazon.in be kato nang tani kini for ya kani ka e-book pa dia phila ban yo na ka Kobo ai ben si mi ki wiru la deki dan ka sap an tho la deki la tho kin wat ya kan publishing house in amar kalong ka ba long habangi sedang tingi de hiban wat sha deki ni ki bayarap ingi kumnu ban yo lat ban pin mi eken ngi di ban yat chakman ban pin dan kam ho ke ba ai la dingi bet hakajing puling di banang ya le ban pin tebet shushu hakatangi bet ya katam ngi di ban pin tebet shu hata ban ngimni ban sngap thani ki we haba ngidon kasap ke ila de ki we ki ben ringi habangi su thu bingi sutanat ya katu habangi ngiet ban le katu ngi ban pinchitom ban pentibet khnang bakan khama ka we kasi bakan long ka jingker khu ke ni ki we pat ngim di ban bangim di ban ong ba ki brio ki long ki ba biet ne kumpara khana samaru berok hot ki brio la thau ker pang bat ngidan la ki jong ki sap bat ling ba ki ni ki sap ni la ban I mean sim pat ki we pat ki para khana samla ngadon hi ka jing thumu te ban pin mi shu ki kot tang ba ka shong ha ki jing kan du jing sham la dang ayo men sim ne ikum tu ti ngapoi tho hi ti ngakermen da isini beli bangan nang la ban tho shu nang ni shakmat